Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Jingbym Ïohkam Ïohjam ki Samla Kadei ke Jingeh Kaba ke Pateng Mynta ke Ïakynduh Henry ke sok kerdot pat jong ke Jingeh Kadei ke Jingbym larkam ke jong ajong pi kum kinong shong shnong ya ke ni loong do MDC ke War Central uba Jamshaphrang potam ha ke youth workshop program bala penong de ke Ïohkam Mission Village Dorbar lingba ke Jingkershan ke Office Deputy Commissioner Planning West Jinta Hills District Hapo ke Chief Minister's Youth Development Scheme jong usnam arajar arpulai arpusau. Ya kani ke workshop bashisngi bala penong ha community hall ke Shnong ha ke pradarik nailar ha ke jiran lang ke Secretary Meghalaya International Chambers of Commerce ke kong D Khongla bat ke Ïohjam ke kong SD Shila ke Badai ke District Tourism Officer West Jinta Hills District. Haba beteng ke Jingkran uba Jamshaphrang uloong omla banlen ha kini ke sngi bun ba ki Samla puli ha ke jela ki hab ban mat ki jinjar ki Ïohkam Ïohjam bat bun ru na ki Samla ki bla pendap ki kirdan bat lain puli ba pher ki hab ban shong klem jam haba benrap uba potam uloong omla pat ban len badang bun ki kam ki jam bala hab ban wantrei de ki barjela bat kadaw kalong babun ki Samla ke jela ki dang le rain ban trei ki kam ki ba khampo namar ba ki dan ke jingsngo ba ka kirdan ke ba ki puli kam ya hab shu ki kam barit barya Henry kim perkhat badak batrei ki kamrit kamria kalong ke ni kilat ban ai kam ai jam yaki bakin la ban yeng halaki jong ki kjat ya ke jingelang lepnya de chairman uba VL Gado balayo ke jingkran lingkot na uba Hnong uba PS Suchen kumju ki kentien khublei na uba M Mana General Secretary. Unemployment is a problem jong ke generation ka bangi gidan ka Jingbym Ïohkam Ïohjam Kadei ka Jingeh Kaba ke Pateng ke bagi ka Ïakynduh Henry ka issue lene ka sok kordot pat jong kane ka problem unemployment kadai ka unemployability lene kata ka Jingbym larkam ka Jingbym Ïohjam Kadei ka Jingeh Henry ka sok kordot jong kata ka Jingeh pat kadai ka unemployability lene kata ka Jingbym larkam ka jong nga ka jong pi kum kinang song te ki bakum kini ki program se ki reflect shata kumno ban pelong yang nga bade pi ki ba larkam knang mangila ya ka ban ya compete ne ban ya kon ha ka ne ka perthai ka bangi im menta dem danga ban pi ngilong ki ba larkam dalai te ruem na kata kada ru government ka sarkar ka ban mi ya kini ki skills training ki ba punjat ki ba pun rukam kene kalang ban pelong ngi ki ba tebit na pelong ngi ki ba larkam Kenang balasara si singing inom shania than tang haga jing isin jongki wepan kumbang ingi ju jatuh khana ingi laki riurang ba haga por jongki ni riurang ba class 6 class 7 ki wanwat na ingi pi banai kam banai jam handai mentapat ka we ka kam shipha hajar mut kinong apply apor barang tre po ane siang ngakan mau ngalade ban pondok ya ka we ka training na kapentai kini ki mid level health provider kini ki nos ki batre kini sub center ar perusahaan teli ki pos si hajar mut kata kapor i kondok ya ka interview nak pada juki din ayano kata kadai ka jigia bangin na makmilan tihi ya ki kam sarkar kini kisi kadai ka jing pos leo kaseo kaban simpor ada kata pakan kurlong na kata kadau ka employability dan kata skills development na benta jeng pi kalau kam hadu kata kapenta kapalai pat kalong na kapenta jeng pi to kiladon kilat kilanti na kalyang jong sarkar kilat training kijiharap bay kisa kasnong sa commission kapersyang na kapenta banyarap pi banyalan nanti pi bapin poy sita bapin yo ya kita kilat kilanti de lasar si sifat onda pila day yang kaban pendek sibu ya kilat jing training kiban pelong pi kibalong employable ban pelong pi kibalong skillful kabarang tempat yang nga pada pi kata kalong ba ngim day pat ban sngula rain ban tray ya kana kono wakam haga interview ka ba shwa bangali kuliah po Tata Institute of Social Sciences haga to por ki kadang hempa kana ka jing yakun ya ka ban khanglat ya kana ka influx na kata ka jing bandung kertep jong ki mandari siapo kari kasih bai ke janga ka jong pi jing yakun ya LP to por kadang tnemha deki keli yang ane ka jing keli bagi ong bang haban justify pat yang ansa janga kan
ban ladang ong hoy na kersan ya LP ro ngahaban ong justify kata ladang ong kersan ro ngahaban justify ka ki ong ngapi kersan ya LP hapo me khalaya jawab jangan kalau ki no sir I don't support ILP tenghaban justify balai bang ong support kadau kalau ong ki bahaka jingi jangan hi hoy ILP kadai mechanism kabala banyada namar labun pelap nongway bawan rong bawan mi bom itu ithau shu hanrai ngong ki ka real solution hi naga benta ka influx problem hapo ka jelam khaliya jingi kadai tang lada ki traishnong ki trari ki tremlok ki kun samla kim le rai banyak kun hakayo lada ngim le rai ban rong hapo jong kayo inya kun ki kine nakapasok kinmi hi balai ki kharan udah po Bihar napo Uttar Pradesh ki wan shane ada balong kide ki sir lapalang ki yang i badan ujangnya ujat hang hanga hapi ujangnya ujat hang rong bak hang imtre ban bam andai nak tahu jong sir lapalang sepori korpat ujangnya ujat hang ulong basgem hadu kata-kata ujangnya ujat hang ban su juti ujangnya ujat hang ban khapsnyo ujangnya ujat hang bandai tam tinjot ujangnya ujat hang bantre kikam kiba kikam ban site nala ban site ban kena ban kumta terter kide ki bakthang na kumta jing kitrari tram lok bangi ngitre ki handai na kumta jing kide kide kaspa ba anak tari perkhat hata sin da ki spangot ki trali tram lok ki khapsnyo habibi temur hata sin da kai hajar kapisa katoi syabar jang kacela kacani jinal dangi don ki samla ki bomlarai pantre ya kam khapsnyo kapisa kan sa hapo kari jangi daga to kan sarkulet bangin views pa hi andai namar ba kapisa katoi syabar kacela ji kan terkhong unang way ya balkit syaka ki khon ki jongbu uplay school upan sang school ki da kaspa khapsnyo nang ne uya khon engineer kun doktor itu ki khar bihari khar Uttar Pradesh kata kade ki jingsisha kan ong yepi pelok samla niya yem kede gesi hakaba kanam desu yepi babi pin ong ngandang jit ya kan dia ngantre ya kan dia ngandang tai em pitang syong unta pilak ut artat kede gesi na kata tau long ki baslor ID rade wal le rai ada kade ka barit e ru wal le rai ada ka bakhra ru batolong ru ki bayaisha ki samla ki jangi ki kham sutnat bandre ki kam ki kham long standard banyo ya kriam kabai banyo ban akak elader ang tateng teng la ning trero hakimi pan ki jaka ki balai balai ngiro bun hagasisnem tip kano siensyo khach khap pagi tiga sistem to smo bai la mu awai eji meji mi mu wai liam le dot kata to kami ke jinglong igi tradi ki tremdo ya sya akang to idon trehok presmat treminon anda kila biang kila long settle hak career ga jong pi hang ta ki pat pin sayo on decide ala der ya der kabenta ka bakhadu syabang ngan syang berkata kalong ka jinggen tu langba jong negasi ya ki bor jong ka sarkar omde tang ba phi pin yarap oi is ai ga jingero na kabenta ki skills development ki training program ki ba ki pila ai ndai nga sero ban ong bakal dei bha ba por ba sarkar kan perkhat ro gumna ban penyo ya ka yau ane ka platform ka biang na ka bentai pun samla bakin perform ya de menta PI ya ka training ban ringap handrai da ki pheu bitor ki ngap jeni ki susaput hajrong duli myo yo chino ban penjai ki nangta ha su jai ana lawan mdan yo hasna bamti hasna sabon amdan yo kayau kalau berangkam adu kata-kata lain adalah untuk marketing linkage ke link na kabenta ki kon samla sigi ba anda kilawan kin perform ban kin yo ya kayo bandi ban kip ya kitu ki mar mo ki mata ki ba kilayo chi kai ban kila am penya yo ki lam da kom ta kan man toy phale training komputer yo puna man ta ndan yo chupulun e yo ka por arsen la stem pulun e bisa jong ki pa dengan tentu ki bos akar ki madam dan hongne semua ya raplem naka bentaban penyar ya ka skills development initiative yang government
dak ba penyo ya ke marketing linkage ya ki Samla ma di kena pino pa ko jong kare ke jing. Jadi menong ki bersyukur. Mentari le na yang ke government ni nyarap ya ki ba pin set up ya ki homestay joki. Ni ai ka subsidy ka nganom la ban promise kata ka 70 ke 80%. Tangwan minimum I say 50%. Kadang ka problem tin yet na po ka central government. So I think they're changing a few things. But then kadang ka subsidy. Nakasipo lang in sa yarap ya ki. Lailak siteng bitang nani tourism. Nin yarap siwe ka loan jong fee. Ni I training hiru. Ba ni I training kumno pin shed. Ni I training in hospitality, kumno pin penyat, pin kuat, pin yang Jakarta yang ki. Haka jur kapon ni I training ha district but ha Shillong. But sa kaway belong important in register ya ki haka department how have jumi. So ki brave ki bawan kai shani kin no iken ba. Ki don kini ki homestays ki guest houses bala itu ke government. Kata di kejing yarap ko bakal tang mapiyo Mynta. Baru si kata kam tudan kata ka long collective app hakaban im betang ki Jakarta badi ki tourism related activities. Mynta ni la ban monitor mani kaway ka guest house, kaway ka homestay. That is tau time app to me don and I training hiru ya ki bapanya guest house. So kata kaway ka bang dia. Another thing is nila train ya ki way between they tangki Jakarta what ya ki badan dukan bambu ni I free training. Limbaga skills but limbaga IHM badi institute jumi. So pila kan I kerteng menang si ngan request ya ki nok penyai ni. Sa I kerteng yang ki batre ban one training. Hashilong nani ajwai. Ki training ski long free in so your certificate. And ki duration kalong kidan ki balai sni, kidan ki ba south yo, kidan ki ba krat yo, kidan ki trainings. Sama habarok ini ki training kin so your certificate. Malay kidan kam ka certificate. Namar at least api apply ka loan ka jingyarap. Tinggalong ifi klem ka jingyarap, klem ka taga loan pinamla ban le. And him dei ban himi lenti habaki kimi ki pa klapen pulie ba pen again penjenjar pada kimi pa. Kini ben nuat ben long ki basulor ki kena Samla jumi. I see youth has the power jam ke jumi te. Someday it is not something that is going to pull us down break and yalam ini syakmat umkari. But if you don't need a very strong youth and well trained and equipped. Now our Prime Minister Kaba challenge to China. We try to do all the manufacturing, all the small kini kam berit berya mangin yo mangi like na do iba assemble ye phones. Bale because we have to challenge ke China. Bale kuno ka kyu gari China. Mynta. Dire ki na baro iba badan kam ha. Yes na sutho balong marketing and all this it's beyond mo bale individually. Nri kaway ngalap pa. Nawat mentani ka jingna kalong dadu kinong thanjing humlap. Undan sure. Isnong ipoponam tam bakin thanji kriya, bakin thanji ki handicrafts. Namati tourist kinawan kidal kam kita nri undan sure chini sawan masihiru. Yung undan banle ye kata no. Ikini dikiwe ki lat ipopun ni. Ang galing idan kam ye pi kung ikna Samla. Pet itu ki berim ki le lo ki la sedang ye kakam. Nim de men ailat bakan yap lo kakam ke balak don ke bangila lo expert. Kabam ke bang bah manishan. Beli ni hap shed bitang Chinese nani hap ye bitang uncle chips. Pembun susu kan ye. Di kata amla kan yo answer solution dulu. Always ni kuat bandi chips but bangin dia ko. So why not ngali chip baru ka kisnong kini sini. Ka ka bang bah mati ka ko na kisnong. Ang jiwa ni wato. Tapi ka bangkat ka ngali tor na yai ka jati ka git ko institution lo ngam le. Telong kata ni kemen ya kai ni jingyo nong jumi ibashi tengka. Ngrinyim tria bangkin kor ya ka ka blame la aye ni. Here, Mynta kan umuwan siya rin yung ombek. It is
so beautiful. Actually,